ki kam, sei wi leh, kam ong ki, i toh ki khynroo ki wa dang, kam ong ki ki wa dang man khmat thymme, u kreh kam bha, ym pu tip mo. Dei jingïakren lang chirup ha ka, chirup ka CMC. Naduh u ma Fran u ma na advisor yong i, da ka jingeh jingmut yong ki. Mut ka dang mih ki snem. Dang ïoh kita ki buit ki budia, wa ka mon u pynkreh kam. Te lyngba yong ki waheh, wa kani ka seng yong i, i pynman kam kani program. Te khlem da pynslem heini por, pdiang sngewbha ïa phi waroh, naduh u ma kyntu mo, u wan ju em mynta lang u i, na wi por sha wi por, u man, u nongpynphriang, u nong i jingtip, wa ki wa i leh i, ki jingleh i hapoh ka seng yong i, wa kamjooh hapoh ka CMC hi waroh kawi. Te i khublei leh ïa ki trai yung, wa da naduh u bah ka kong, wa ki khon ki kti, wa da shah sngewbha ki u pynman ïa kani ka program, wa kamjooh ïa ka jingseng yung ka daw man chibet ha kani ka yung ka sem yong ki. Te khlem da pynslem pdiang sngewbha ïa phi waroh, iwi pa iwi sha kani ka program yong i. Te heini por, hashwa u ïoh i ïa, hashwa u lai program i shakhmat, khut shwa ïa ki khynroo, wa pyndieng syntu ïa ki sister. Kamjooh ïa ka secretary yong ka parish yong i ka Florida Lamare, wa ïoh i jingpyndieng syntu. Te khut ki khynroo wan i shakhmat. Katwa dang pyndieng syntu sngewbha i thap kti. Sngewbha i thap kti. To khublei chibun ïa ki khynroo wa da shim ïa ka bynta yong ki. Te heini por khlem da pynslem ïa u lai shakhmat, iti ïa kani ka mic sha u samla Gabriel Rangsa, wow ïalam ïa i ïa ka jingrwai ha u Mynsiem Bakhuid kamjooh leh hashwa wow ïoh ïa ka jingklam na sister. Khublei shibun. Khublei shibun President ïa ki kyntien pdiang sngewbha yong phi ïa i waroh. Khamtam ka ki wa sister. Kumjuh la ïa Florida Lamare u man ka secretary. Dei ngin klet ïa baroh ka bor kaba wan ban pynthame ïa ngi. Bad ngin aiti ïa lade sha U Blei. Kumba ka balang ka la ai mynta ka sngi, ka sngi Advent, ka Sunday Advent ba nyngkong. Bad ka la ai ruh ïa ngi ka theme ha ka pyrthei salonsar ba ngin puson halor ka jingkyrmen. Hope. Bad mynne ha ka por Mass ngi ïohi ba i Phadar i phong da ka riam kaba blue. Kane ka pynkynmaw ïa ngi ba ma ngi ngi dei tang ki briew, ngi dei ban kylla kaba mut. Te mynta ngin sngewjar shipor bad ngin aiti ïa lade sha U Blei. To ngin pynkyntang ïa lade da ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem. Ko Blei to wan ban ïarap ïa ngi. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. U angel U Trai u wanlam ka khubor ha ka Maria. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Bad la kyrkhu ïa u soh hapoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ha khmih, nga long ka shakri U Trai. Khublei ko sla pyrthei. Hynrei ha ka khyllipmat ynda ka ïa Ki sngi ki la kut ïa u ba un don hangne sla pyrthei hadien ka jingïap jong u, u la mihpat. Bad hashwa ban kiew sha bneng u la ong ïa ngi, ban bor na U Mynsiem Bakhuid un sa hikai ïa phi, un sa pynshai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Te mynta ha ka jingjai jai jong ka dohnud jong ngi, ngin khot ngin wer ïa U Mynsiem Bakhuid. Kumba u Augustine Bakhuid u hikai ïa ngi, lada phi rwai phi duwai arsien, ma ngi ruh mynta ngin rwai, bad ha kajuh ka por ngin duwai na ka lynnong jingrwai 167. 167. Ïa U Mynsiem Bakhuid na ki bneng phyrnai jong ngi. Ka jingshisha ba ngi ruh Blei. Ïaroh ïa me ko Mynsiem Bakhuid. Ngi sngewnguh ïa me ko Mynsiem Bakhuid. Ngi mane ïa me ko Mynsiem Bakhuid. Da ka jingjynjar mynta to ngin ïa shong. Bad ngin ym shah thut hano hano, ngin shong bad ngin sngap ïa ka jinghikai kaba ngin sa ïoh na ka shyntur jong i sister katkum ka jingpynshai jong u Mynsiem Bakhuid. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Ko Dohnud Bakhuid tang U Jisu. Ko Maria ko Kmie jong ka Balang. Jong U Kpa bad U Khun Mynsiem Bakhuid. Amen. Shna lang ni. Ïa ngi, u dang u, shna lang de. To. Sngewkmen sa shisien, shuwa u sdang, kwah u ai sngi burom wa suk ïa ki baroh. Kane nga ïa to ka sngi ka Maria Joseph, to ka sngi burom, ka sngi kynmaw ïa phi, ïa ka Foundation Day. Te sngewkmen shibun, ma sngewsih psiah ini, ïoh em ïa kynruh iti. Te sngewkmen ba ma sngewsih kat ntu than man to khmat do. Te man de wai ka u kut jua Mynsiem Bakhuid. Hi wai sñiaw wai bri ba. Sñiaw wai bri ba hi tha. I could feel the spirit is moving. Sñiaw ka u Mynsiem ïong Blai da khih u. Hapdeng ïong i. Te khublei shibun ïa phi baroh kynruh, kynruh. Khublei shibun ïa phi ki kynruh, kynruh jyrhem, kynduwai bha, kamjooh kynruh Gabriel, kam pastoral secretary, te mih ïa u naduh 2016. Te mih kynruh Gabriel, to la kreh ko parish ïong u, ha Amlarem parish, te mon kynruh jyrhem bha. Te kynruh leh wa im mynsiem shibun ïa kynruh naduh na Amlarem parish. Te kam u ïoh jingtip o, wa da i khublei leh ïa u Baba Francis Langley, u Baba, te u i klang chirup. Man ka sngi, em i ka juk building, i klang chirup, te ju khun maya ïa u Baba, i khublei ïa u Baba, u da i jingtip ïa nga leh u poi shini thaw, ka lynti ïong u. Te sngewkmen shibun, khublei shibun, na ka bynta ka jingkut ïong phi, ne baroh shi sngi em i pom i mynta. Te i por 3:15 minit, te kut program te mih nitai, te wan shini. Te khublei shibun na ka bynta kane ka jingïachem lang sngewkmen ha. Sngewkmen ruh kate kate, mo ka topic u ong ïa nga leh, to klam mynta ka janmiet, kumno ki samla kin long ki trei ba lah, kata. Kumno ki samla kin trei ba lah. Kata to ka topic wa kla u phah da u Baba ïa nga ka ban u klam. Kumno ki samla kin trei ba lah. Te shuwa u lai shakhmat ko ong ïa phi shisien, e khublei sngi burom wa suk ïa phi. To ne ka kynmaw ïong phi, ka jingkynmaw ïong phi, ka Foundation Day ïong phi. Te sngi burom wa suk ïa phi, iwei pa iwei, ki khon kynruh ïong ka CMC Iawmusiang Khimusniang. To, shisien to i jingthap kti, ko wa heh bha na bynta ïong phi, to sngi burom ïong phi. Shuwa u lai shakhmat, kwah u leh uwi ka jingleh ki. Kwah u divide ïa ka group. Te ka la wan ar group ma, to ñiaw wi, ar. Wi, wi, ar. Wi, ong ïa ïa. Wi, ar. Wi. Ong phi. Wi. Ar. Wi. Wi ar, wi ar, wi ar. Wi. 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 Da. Ka bei hut wi kita, mjan wi. Da, wi. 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 Da. Wah, baroh ki ar, ïa baroh ki ar, ïa baroh ki ar. Da. Ïa baroh ki ar. Da. Ka u kwah u leh ka min ne, ïa leh ki kata. Kine ki ar baroh lai chalai. Shna u lain, u jrong kat u dang ïa phi ki tiar ba em doh ïong phi. Kat u hoi sha baranda, sha chem, sha rana. Ïa ki tiar ba em doh ïong phi. Ki wi wan, shna u lain, hei ha kane kamra. Ïa phi u lain kat u ïa phi tang u jrong. Ïa phi u lain jrong shi tu le, tang kat u wan ki tiar ba em doh ïong phi. Baroh ki nang ba kong chong ini, shna u lain ka u dang ïa phi pynjrong. Te ki tiar ba em na doh ïong phi. Te ki nambar wa ar wan, mih chalait, doh ïong phi. Lade, te u advisor ïong i, u lai thaw, u check, ki wan ki lain ki jrong tam, ki ïong ki lain ki jrong tam. Ïong i group ba ar mo, ïong i group ba nyngkong mo. De, de, sma, sma. Tik, tik, one, tik, tik, two. Ei bol phi check eh. 3 minit ei bol phi jrong lain phi. Tik, tik, three. Tik, tik, four. Tik, tik, five. Tik, tik, six. Tik, tik, seven. Tik, tik, eight. Tik, tik, nine. Tik, tik, 10. Come on, ready. Ïa phi pynkloi ini bol sa kwa madan. Lane chuan chuan lai tang fight bu phi. Phi ki tiap kan doh ïong phi. 24 ma floor da ka group nang wa ar. To, to, sa group nang kong. Sdang ni sdang thaw phi. Sdang nang phi. Ka group kawa ar ïoh ba 24. Ka group kawa nyngkong wan 33. To. Kaei ka, to, ap shini da ïoh ki tiar bi. Da ïoh ki tiar bi. To. Tang em? Ki ïoh ni. To, phi ni ma. To. To kaei ka jinghikai ïoh phi ni kine ki jinglehke? Teamwork. Heh? Teamwork. Teamwork, okay? Kawei to teamwork. Neite? Ka jingïatylli, very good. Neite? Connection. Connection, very good. Neite? Kamar phi? Heh? Jingkyrkhu phi? Jingkhreh lang, very good. Ka jingkhreh lang. Kamwa kynduh wa sdang ne, da ong ïa nga wa u klam tu ka janmiet to, kumno ki samla ki trei balang. Nga da ïoh kumno khreh balang phi. Na ka jingïalehke da ïoh kumno khreh balang phi. Ka jingkhreh balang ïong i kamwa da lehke ne, em ka sai bell, em ka sai earphone, em ka kawi ka phone connect ki ar tylli, ka mut em ka sai baje? Em ka sai baroh ko em haduh ïa phi da sai lut phi. Ka mut khreh balang i. Ki buit ki bor ko em i. Kam i lehke tu. Kam i lehke tu. Sai waroh ki jingem ko em ko ïong i. Kam te leh ha ka jingkhreh balang ïong i, ha ka jingkhreh ïong i ki mlang sahlang, la to ki dang pure leh, ha ka jingpure ïong i ki kot ki sla ïong i. To u sai waroh ki buit ki bor ïong i. Kam ju pynkynmaw ïa phi. U Pope Francis ong u, "Young people, the stage is yours." Ko samla u kynhynriew maya, ka stage ki toh ka ïong phi. Him, pynemkam ïa ki sap ïong phi. Ïa jingmut ka stage toh ka ïong phi. Ka stage toh ka ïong phi. Ka podium, ka podium toh ka ïong phi. Ïa jingmut ite. Ka mut wa ka balang da ei ko ka space ko kyrpang na ka bynta ki samla, na ka bynta ki khon khynroo. Ïoh u heh u san ki. Ïoh u pynemkam ki ïa ki sap ki phong ki ïong ki. La i wan i wan bynta ki, la i wan i wan bynta wa em ki, la ka wan ka wan ka kyrdan wa em ki, u pynemkam ki ki sap ki phong ïong ki, na ka bynta u shakri ka balang, wa ki imlang sahlang. Ha ka jingïalang ïong ki bishop conference, ïong ki bishop kumba 2000, ha u snem 2000, ïa u jia. Ha u snem 2000, yong ka jingïachem lang yong ki bishop. Ha une u snem, sorry, ha ka jingïachem lang yong ki 2000 ngut ki bishop. Ka mon ong ki. Yong ka Vatican ko ar. Chwa ka Vatican ko ar, ha ka Vatican ko ar, ïachem yong ki 2000 ngut ki bishop, ïalum lang ki. Ha ka dorbar Vatican ko ar, yong u snem 1962 haduh u snem 1965. Ïachem ki bishop, em 2000 ngut ki bishop, ïachem ki hapoh Vatican, ha u snem 1962 haduh 1965. Ka mon ong ki. Kaei ka jingangnud yong ki bishop? Kaei ka jingangnud yong ki? Ka jingangnud yong ki bishop ong ki, kwah i ïa ka balang u man ko ka balang ko em bynta lang ha waroh ki liang. Kwah ki u ïoh, kwah u ïoh ïa ka balang ko em bynta lang ha waroh yong ki liang. To i leh u ong ki kamte. Nei daw u ong ki kamte. Nei daw u pynman ïa ki, u pyrkhat ki kamte, u pusong ki kamte, u ïamir jingmut ki kamte. Nei daw u pynman ïa ki u poi ki sha kata ka conclusion wa angnud ki u ïoh ïa ka balang ko em bynta lang. Nei daw. To wa ka dur ka dar yong ka balang ha chwa yong ka Vatican ko ar. Ïa jia. Ïa jia. Ha chwa yong ka Vatican ko ar, ki paid riewngeit. Ki paid riewngeit. Duna bha ka jingïoh bynta ïa ki paid riewngeit ha ka rukom khreh balang. Ki paid riewngeit ki duna bha ka jingïoh bynta ïa ki ha ka jingkhreh balang. Duna bha. Te ha ka Vatican ko ar, ha ka jingïamir jingmut yong ki bishop, yong ki 2000 ngut ki bishop, ka jingïamir jingmut yong ki, hadien wa da pait bniah ki, hadien wa da sylli bha ki, chem ki wa biang kane ka rukom long balang yong i. Te wan ki conclusion yong ki wa ka jingangnud yong ka balang to ym toh u ïoh bynta duh katto katne ngut. To chwa yong ka Vatican ko ar ki u ïoh bynta ha ka balang, ki nongkhreh balang. To u lyngdoh. Mo? U lyngdoh. Ki riewniam. Kita to ki nongkhreh balang, kita to ki nongshakri balang. Hynrei ha ka Vatican ko ar, ki 2000 ngut ki bishop ong ki, ym biang. Duh ki lyngdoh u khreh balang. Ym biang. To u manda pait manda sylli bha ki, wa chem ki wa chwa yong ka Vatican ko ar, i ki paid riewngeit i lei tylli ïa i u leh. Tip phi ki kita ki lei tylli wa i ki paid riewngeit i u leh chwa yong ka Vatican ko ar. Tip phi? Chwa yong ka Vatican ko ar, ki paid riewngeit ki lah ban leh tang lai tylli ka kam. Kata ka dei obey, pray and pay. Obey, pray and pay. Lei tylli ïa ki paid riewngeit, ngi lah ban leh tang lai tylli na ka bynta ka balang. Ki jinglong balang jong ngi, ngi lah ban leh tang lai tylli, kata ka dei ban kohnguh, ban siew sha ka balang, ban ai bai balang, ban pyndep bai balang, bad ban duwai. Tang lai tylli ngi lah ban leh. Te ha ka jingïalang jong ki bishop, jong ki 2000 ngut ki bishop, te ki wan ki shim ïa ka rai ba, kaei ka rai ba ki shim, ki ong ba kam pat biang ïa ki paid riewngeit ba kin shu kohnguh. Kam pat biang ïa ki paid riewngeit ba kin shu siew sha ka balang. Kam pat biang ïa ki paid riewngeit ba kin shu duwai. Namar balei? Ba lyngba ka baptisma, uwei pa uwei u dkhot jong ka balang, lyngba ka baptisma la bynshet ha u ruh ïa ka kam. Ïa ki lai tylli ki kam. Ba lyngba ka baptisma, ha uwei pa uwei u khun jong ka balang, ha kawei pa kawei ka khun jong ka balang, la bynshet ha ki, ha ngi ruh ïa ki lai tylli ki kam. Kaei kita ki kam ba la bynshet ha ngi lyngba ka baptisma bakhuid? Ba la bynshet ha ngi da u Jisu. Ym dei ba bynshet ha ngi da ki briew. Lyngba ka baptisma bakhuid, lyngba ka baptisma bakhuid la bynshet ha ngi ïa ki lai tylli ki kam da u Jisu. Ym dei bynshet tang da ki briew. Kiei kita? Kawei ka dei ka jinglong khun syiem, ka jinglong prophet, bad ïa ka jinglong lyngdoh. Lyngba ka baptisma bakhuid, ngi ïoh ïa ki lai tylli kita ki kam, la pynshet ha ngi ïa ki lai tylli ki kam. Ngi ïoh ïa ki lai tylli ki kyrdan, ïa ki lai tylli ki kam kiba ngi dei ban leh. Kata kyrdan jinglong syiem, jinglong syiem jong U Khrist, ka kyrdan jinglong prophet jong U Khrist, bad ka kyrdan jinglong lyngdoh jong U Khrist. Lada ka baptisma. To ngin peit thuh, kiei kita ki kyrdan, lai tylli ki kyrdan ki leh. To, u syiem, na ka bynta jong ngi hangne ngim don syiem mo. Hynrei hapoh ri India jong ngi ngi don ïa uei? Ngi don ïa u Prime Minister. Kaei ka kam jong u Prime Minister hapoh ri India baroh kawei? Kaei ka kam jong u? Katkum ka jingïohi jong phi, la ka por sha ka por, lehse lyngba ki jingpule jong phi, lyngba ki khubor, lyngba kiei kiei kiba phi ïohsngew. Kaei ka kam jong u Prime Minister lyngba ka jingshem jong phi? Kaei? Ban synshar, ban peit ïa ka bha ka miat jong ki khun ki raiot jong ka ri ka muluk. Dei ne? Ban peit ba kine ka ri hi baroh kawei kam dei ban shah ktah kti, kam dei ban shah pynthohbria ha kino kino ki briew kiba wan nabar. Mo? Mo, kiba wan nabar. Kaei kaba jia man kane ba don ka jingïakhih hapoh Bangladesh? Ngi i baroh ta wiar jong katei ka border, kane ka border Bangladesh, India, Bangladesh. Kaei ba jia shapoh Dawki? Kaei Modi u phah shapoh Dawki? Ïa no u phah? BSF, ki sipai, kita wiar baroh katei ka thaiñ Bangladesh, katei ka border Bangladesh, Dawki, nangta pat de kitu ki, mo, kaei kaei ki shnong shitu, Umkiang, Huroi, baroh khoit la ta wiar ki BSF. Balei? Balei? Ban ïada na kiei? Na ka jingwan rung kyrthep jong ki bar ri shapoh la ka jong ka ri. Kata ka dei ka kam jong u syiem, ka dei ban ïada. Ban ïada ïa ka ri ka muluk, ïa ka ri ka muluk, ba ka ri u peit u sylli. Ba ka ri ka muluk kam dei ban shah pynthohbria, ban shah pynsniew hangno hangno. Bad shuh shuh ngi ïohi ba ki skim bapher bapher ban pynkiew, mo, ïa ki imlang ka sahlang, ki development bapher bapher ban pynkiew ïa ki imlang ka sahlang. Kata ka dei ka kam jong u syiem kaba u leh. Kane ka kam jong u minister kum u baheh duh jong ka ri. Te ngi lyngba ka baptisma bakhuid la pynshet ha ngi kane ka kam. Ngi ïoh ïa kane ka kyrdan jinglong khun syiem. Te kum kita kiba ïoh ïa ka kyrdan jinglong khun syiem, kaei ka kam jong ngi na ka bynta ka balang? Ong ma phi. Kaei ka kam jong ngi na ka bynta ka balang? Kum kita kiba ïoh ïa ka kyrdan jinglong khun syiem, kaei ka bynta jong ngi ha ka balang? Kumba ngi ïohsngew ïa ka kam jong u Prime Minister, ïa ka kam jong u syiem na ka bynta ka ri bad imlang ka sahlang. Kaei pat de ka kam jong phi jong nga, ki Khristan kiba la ïoh ïa ka baptisma bakhuid? Ngi ruh ngi don ïa kane ka kyrdan. Ngi ïoh, la pynshet ha ngi kane ka kam lyngba ka baptisma bakhuid. Kaei ka kam jong ngi na ka bynta ka balang, na ka bynta ka ïing ka sem ka jong nga, na ka bynta jong nga shimet? Ong ma phi, to peit shuwa mynta shimet, kaei ka kam jong nga? Hawei dei bad ka jingngeit bad ka jingim mynsiem jong nga, kaei kaba nga donkam ban leh? Namar lade ruh nga dei ka khun syiem bad nga dei ban synshar ïa lade. Dei ne? To, kaei kaba nga donkam ban leh? To, 1 second ai por ïa phi ban khap ïa u khmat. Peit bniah, kaei haba nga ïa nga lyngba ka baptisma bakhuid la pynkam ïa nga, la ai ïa nga kyrdan jinglong khun syiem. Te kane ki kam jong u syiem. Nga pat de shimet, kaei kaba nga donkam ban synshar ïa lade bad kaei kaba, ka bynta kaba nga dei ban leh na ka bynta ka balang. 2 second ai por ïa phi. To. Ïarap ïa nga, kiei kita ki bynta? Ka wan lei mut shu mut na pyrdi ïa phi. Kiba i ïa u leh. Kiba em kam, ma to ka kamram ïa u leh kam ki khun khynroo na ka bynta ka balang, na ka bynta ïa lade. Okay, very good. Kru Gabriel. To. Kaba nyngkong long, ngi hap ban synshar ïa lade. Long kata ka mut ban ai nuksa babha. Ban ai nuksa babha ïa kiwei lyngba ka jingim ba man ka sngi jong ngi. Very good. Ka pledge bun. Kiwei de? Ka kiwei de? Ka buh mo ki sudu ki sawa. Ong, ong hang sa rong pra i. Ïarap nang piliang to, da ko ong i kam ni, ïoh jingmut kmie de. Da ko ong i kam ni mut dang che dang che. Da ko ïoh bynta lang to. Hi. Khynroo, very good, ka secretary jong ka parish. Him da ka mouthpiece, da ka mouthpiece. Ka Kam ki khon khynroo mo, ïa u kreh bha, kreh kam bha ne kata ka balang. Ïa u ïa ka balang ïa u ïa u dang ku chiphrang. Very good, khublei shibun. Da em shuh? Da em shuh? Ne, sngap kum em ma. Okay, okay, oh. Ban tur shaphrang ha. Ong iti, ong iti, u sñiaw tai sta le. Ban tur shaphrang ïa ki jingeh. Very good. Ban tur shaphrang ïa ki jingeh. Bad kumba ngi ïohi ngi la peit nuksa kaei kaba u Prime Minister u leh na kane mo, ba don ki jingeh khie hapoh Bangladesh. U phah ïa ki sipai ban ïada na ka jingrung kyrthet jong ki nongwei. Te kumjuh ruh, ka dei ka kamram ka jong phi ka jong nga, ba ngin wad ki lad ki lynti, kumno nga kum u samla, kum ka samla, kino ki ba ngan peit bniah ïa lade, ba ngan peit ngor ïa lade, bad ka ïing ka sem ka jong nga nyngkong. Kiei kiei kita ki bor jong ka jingdum, kiba pyrshang ban rung kyrthet, kiba pyrshang ban shim jaka ha ka jingim jong nga kum u samla, kum ka samla. Nyngkong, ngi dei peit bniah ïa kata. Kiei kita ki bor jong ka jingdum kiba pyrshang ban rung bad shim jaka ha ka jingim jong nga kum ka samla, kum u samla Khristan Katholik. Bad kiei ki lad kiba nga dei ban leh ban ïada, ban lait na kata. Bad shuh shuh ruh ngi donkam ban peit. Kum ka kynhun samla hi, CMC Ïawmusiang Khimusniang, ngi donkam ban peit kiei ki bor jong ka jingdum kiba pyrshang ban rung kyrthet ha iwei pa iwei i khun samla jong ka CMC jong ngi. Kaei ki bor jong ka jingsniew kiba wan nabar, kiba pyrshang ban pynlapei ka jingngeit Khristan Katholik jong ki khun samla jong ngi, jong ki dkhot jong ka balang jong ka CMC Ïawmusiang Khimusniang jong ngi. Bad ngi hap ban peit ruh kum ka kynhun hi baroh kawei, kiei ki lad kiba ngi lah ban ïarap, ban ïada da kine. Kane ngim donkam ban pyrkhat. Mynta ka sngi ka dei ka first Sunday of Advent. Ka dei ka san sngi Advent kaba nyngkong. Ka balang ka kynmaw ïa ka Communio Sunday. Lehse sngew mane por Mass la pynbna ïa kata. Ka dei Communio Sunday jong ka ri India baroh kawei. Ka balang kaba don bynta lang, ka balang kaba ïaid lynti lang. Kumba ong dei samla kaba ïa ka sang mane, u Pa Bakhuid Pope Francis u khot u wer ïa ngi mynta baroh shi snem. Namar ngin sa, ka balang ka sa jam, u snem 2025, ka balang ka sa jam ïa kata ka jingwan nongdoh jong U Blei sha kane ka pyrthei, ka Jubilee year. U snem jong ka Jubilee jong ka balang ha ka pyrthei baroh kawei. Te u Pa Bakhuid, ka balang hi ka khot ka wer ïa phi ïa nga ba ngin ïaid lynti, ba ngin puson, ba ngin long ki Khristan kiba dap da ka jingkyrmen. Une u dei u snem jong ka Jubilee, ba ngim dei ban long ki Khristan kiba duh jingkyrmen. Ngi dei ban long ki Khristan, ngi dei ban long ki samla kiba kup ïa lade da ka jingkyrmen. Ha kaba u Pa Bakhuid ïa lade u khot u wer ïa phi ïa nga ba ngin pynlong ïa kano kano ka jingleit pilgrim. Bad kane ka jingïaid lynti jong ngi, ka jingïaid lynti jong ka balang, ka jingleh burom ïa u snem jong ka Jubilee, kane ka dei u snem ba dap da ka jingai ei. Dei u snem ba dap da ka jingai ei, ha kaba ngi lah ban ïoh ïa ki jingmap ïa ki pop kiba khraw kiba ngi leh. Dei u snem jong ka jingai ei. U snem uba dap da ka jingkyrmen. U Blei uba dap da ka jingïeit. U Blei uba dap da ka jingisynei. Na kata ka daw kum ki samla ngim dei ban duh jingkyrmen. Te kata kaba nga kwah ban ong ïa phi, kaba nyngkong kata, lyngba ka baptisma bakhuid, ïa ngi la pynshet ïa ka kam jinglong khun syiem. Bad ngi la peit kaei ka kam jong u syiem. Bad ngi la shem ruh ba u ïada, mo, ba u ïada, ba u peit. U ïada, ba u peit ïa ki jingwan rung kyrthet ïa ka bor jong ka jingdum, ïa ki jingsniew. U peit ngor. Te kumjuh ruh ka dei ïa phi ïa nga mynta, la khot ïa phi iwei pa iwei, kumjuh ruh ïa nga ba ngin long ki samla ba peit ngor ïa ka jingsniew kaba pyrshang ban wan ban ïuh roit, ha ban shim jaka ïa ka jingim jong u samla, jong ka samla lane jong ki para bangeit ha ka CMC ka jong ngi. Te kaei kaba ngi shem mynta ka jingïaid lynti jong ngi? Ngi shem ba kine ki niamtre ïoh i katte. Da sdang ki mih shakhmat. Mo, da sdang ki mih shakhmat. U ong ba ka ïong i toh ba toh, ka ïong phi toh ka foreign belief. Mo, ka jingngeit ïong i toh ka wan na ri nongwei. Foreign belief, ka ïong i indigenous, ka wan na ri, ka ïong i ka tre, ka ïong i ba toh. Kam kita ki jingshah bad thymmei ba ïoh i. Kam kita ki jingshah pynphane ko ïoh i. Itu ko ong i. Te daw em lane pyrdi khynroo ïong i, ko dang duna ka bor jingshemphang, ka bor jingngeit ïa ki jingngeit ïong i, da ong i, oh to hi, oh to hi. Kam kita ki bor jingpynthame ïoh i. Kita to ki bor ki jingdum ki wan shabar. Te i kam ki khynroo, kane to ka por ko wa u khih u ksar jingmut na i pait thuh i, ki wan ki lad leh i ki khynroo ïong i, mo i cha ngop ki. Ne sngewsuk ba dang rwai phi ki jingrwai Mynsiem Bakhuid. Theh sei ha ngi ïa ki ñiew syrtap ki jingai ei. Ki ñiew syrtap ki jingai ei. Ïa u Mynsiem Bakhuid. Sñiaw ine. Wat rwai na ka lynti bneng. Ïa ki ñiew syrtap jong u Mynsiem Bakhuid. Kiei kita? To ai jingstad, rwai la. Ai jingsngewthuh. Ka buit ka bor, to ai shuh shuh. Ngin roi jingtip ba ngin riewblei. Ngin don ka jingsheptieng ïa U Blei. Ki kita ki ñiew syrtap. Rwai shisien da te ñiew. Ñiew, ñiew ti ïong phi, rwai ti shisien ñiew. To ai ka jingstad. Ka jingsngewthuh. Ka buit. Ka bor. Ka jingtip. Ka jingriewblei. Ngin don ka jingsheptieng ïa U Blei. Ka jingsheptieng ïa U Blei. Ka wan kylli kita ki ñiew tylli ki syrtap. Ki kita. Ñiew phi kita. To, kata da sngewthuh phi man rwai tu jingrwai. Ai ha ngi theh sei ha ngi ki ñiew syrtap ki jingai ei. Te man da poi kita ki ñiew syrtap, da sngewthuh phi ki kita ki ñiew syrtap. Ki ñiew syrtap to ki jingai jong u Mynsiem. Wat chem ïa ka kitab jong Isaïah, ka lynnong 11, dkhot 1. Ong Isaïah 11:2. Chem i ïa ki hynñiew syrtap ki jingai ei jong u Mynsiem Bakhuid. Tip na kata. Khynroo maya. Man i por duwai. Te em kam, khnang u ïoh ïa ka bor, ka jingai ei, u pynemkam ïa ka kyrdan, u da e ïa ka kam, u da pynchet ïa i, lem ka baptisma bakhuid, ïa kyrdan jinglong khun syiem, barabor, duwai. Ha ka jingshah pynche ïong u Mynsiem Bakhuid, ha ka jingïalam ïong u Mynsiem Bakhuid. Barabor duwai ha ka jingshah pynche ïong u Mynsiem Bakhuid, ha ka jingïalam ïong u Mynsiem Bakhuid. Kaei ba jia? Heipor wa u Syiem, heipor wa u Solomon, wa? Heipor u Solomon, heipor wa u Syiem David. Shah jied u kam syiem. Ïa u jia. Heipor u Syiem David, shah jied u kam syiem. Heipor u Syiem David shah jied u kam syiem, ka imlang ka sahlang, dang ñiew poh, dang pait poh ha ki khynroo. Heipor wa u Syiem David, wa u Blai phah u prophet Samuel, u lai pynshlei syiem ïa u David, heitu i por ka imlang ka sahlang ka society hi, dang duna ka jingñiew burom ïa ki khynroo. To na hi daw, ki khynroo to ki dang duna bor, ki dang duna ka jingshemphang mo, ki dang duna ka buit ka bor, ne te daw, dang pait poh ha ka society ki khynroo ki por. To u Blai phah u ïa u prophet Samuel. Pait Samuel ba nyngkong, pule him ktien Blai, pait Samuel ba nyngkong. Tang peit sai da ka phone ïong phi lang peit to. Pait Samuel 1:16, 16 haduh 13, ïa u jia. Samuel, ka First Samuel, 16 haduh 13. To pule. Pule itu jachan. 1 Samuel 16, 6 haduh 13. Pule. Pule di chong ni. Ini mapi. Pule di nyala. Ka dkhot kaba 6 haduh 13. Haba ki la ïawan, u la peit ïa u Eliab bad u la pyrkhat, da shisha uba pynsleh jong U Trai u don ha khmat jong u. Hynrei U Trai u la ong ha u Samuel, wat peit ïa ka dur ka dar jong u lane ka jingjrong ha ka rynïeng jong u, namar nga la kyntait ïa u. U Trai um peit kumba peit u briew. U briew u peit tang ïa ka dur ba shabar, hynrei U Trai u peit ïa ka dohnud. Pule naduh 11. Pule 11 shuwa. Hangta u Samuel u la kylli ïa u Jesse, hato ki khun jong phi baroh ki don hangne? Te u la jubab, dang sah sa uba khatduh, hynrei u ap blang. Kumta u Samuel u la ong ha u Jesse, phah khot ïa u, phah khot ba un wan, namar ngin ym ïashong ban bam haduh ba un da wan hangne. To, praise God. Pai, u Jesse, em u ñiaw ki khot, ma. U Jesse, ha katu ka por, tang oi phi por u Jesse em u David, ka society dang pait poh ha ki khynroo, ma. Kim nang sahlang pait poh ki khynroo. Te ïa u Jesse, u Jesse em u rngut ñiaw ki khot, te U Blai phah u prophet Samuel, u la sha ka ïung ka sem ïong u Jesse, u jied syiem, u pynsleh syiem ïa uwi na ki khon ïong u Jesse. Te u Jesse da pynchong waroh ki khon u rngut, ku met synrang, da jied kyrpang waroh ki rngut ku met synrang, da pynriam stai ha ki. Ma, da te ïa u Jesse, da phah lai, da chong te ki heh ki haiñ, u pait ïa ki khon ïong u. Da phah lai ïa uwi, te ong u Samuel, to ruh ni. Da phah ïa uwi, to ruh ni. Phah u le, to ruh ni. Phah u soo, to ruh ni. Phah u san, to ruh ni. Phah u ynru le, u Eliab mo khadduh, u ynru, to ruh ni. Ong u Samuel, to ruh ni. U Blai ïa u ni le, mem u ïa u bit U Blai ïa u. Na em khon shuh phi nalor kini. Te ong u Jesse ne, em hi, tang dang skhmut ne syrphut ne u rajut ne, te dang ïoh man khynroo lo duh. Ong mo, dang man khynroo lo duh. Te phah ïang ap, phah ïang blang u. Ong Samuel, prophet Samuel, te khut u. To lem pu wan u, ym pu ïoh u lehkmen, ym pu ïoh u leh sngewbha, ym pu ïoh u ïa bam ja. Ym pu ïoh leh, ym pu ïoh syiem leh, ym pu ïoh bru leh pynsleh. Ma, ym pu ïoh i, mem ïoh bit U Blai. Ïa kini ku miet synrang, ku riam bha, ku leh bha ini, mem ïoh bit U Blai. Na ïa daw, sngew na ki jingthoh bakhuid ong ka mon, U Trai, ka mon ong prophet Samuel, U Trai um peit kumba peit u briew, u briew u peit tang ïa ka dur kaba shabar, hynrei U Trai u peit ïa ka dohnud. Ka burom jong ka jinglong samla ka don kham bun ha ka dohnud ban ha ka bor met ne ban ha ka jingshoh jingmut ba la ai kiwei. Phi, kate. Kate. Te man da wan u David, tyrphut, tyrphut, tyrphut ne. Na jngai. Ong Samuel, ong prophet Samuel, ïa utei u brei U Blei u jied ban long u syiem jong ki paid Israel. Ïeng ban pynsleh ïa u. U David u khynroo lut. Ïeng pynsleh ïa u David. Ka society pun u pa ïong u, pait beiñ u. Khynroo maya. Ha ka jingkhreh ïong phi ka balang, ha ka imlang sahlang, ka jingem ïong phi, ki peer group ïong phi, daw shah pait phi. Lehse daw em na pyrdi ïong phi, daw shah klam phi, phi ap briew Blei sngew. Blei, ïoh ki u duwai phi, ïoh ki u leh dak diengphna phi. Jalang di dukan, wi ki wi di ki jait khynroo mo, wi ki jait ki bun balang. Lehse daw shah ong, daw em na pyrdi ïong phi lo sarom mo shah ong phi. Ak riewblei ko. Leh riewblei mo. Kynmaw. U Blai u pait ïa ka dohnud jong phi. Pait ïa ka jingthrang jong phi. Sakhi ïa U Blai. Ym pher, lada pait beiñ bru ïa phi, ym pher. Sakhi ïa U Blai. U Blai ïoh u pait ïa ka dohnud jong phi. Ei por ka imlang ka sahlang daw kam ong phi naduh ne dang pait poh bha ka khynroo. U Blai jied u ïa u khynroo ïa u wi in ka mon leh u. Sdang u synshar. Sdang u synshar. Ïa krum te. Ma synshar jied u ïa u man u nongmih juli ïa u pa ïa u. Kam u khon khynroo ïa krum u. Ïa krum u ka purek. Kita u rukom ïa ki syiem, lei ïa pyrshah da kiwi ki khynroo, da kiwi ki khynroo. Katai khynroo kyndong. Pyrshah da phi. Bai, ka shi kita u rukom ïa ki syiem, lei ïa. U syiem Solomon shah jied u. U long u syiem, u Solomon shah jied u kam khynroo. U mih kujli u pa ïa u. Ma shah jied u krum to pai to. To, pyrshah. Te mynta, U Trai U Blei jong nga, me la pynlong syiem ïa u shakri jong me ha ka jaka u David, u kpa jong nga. La nga long tang u khynnah bym tip aïu ban leh. Pule shuh shuh. Shuh poh. La shuh poh, la shuh poh. U shakri jong me pat u don hapdeng u paid ba me la jied. U paid bakhraw ïa uba ym lah ban kheiñ ne ban ïeng namar ba u bun briew. To ai namar kata ïa u shakri jong me ka jingmut kaba shemphang ban synshar ïa u paid jong me, khnang ba ngan dup nang pynïapher hapdeng kaba bha bad kaba sniew. Namar uei kein uba lah ban synshar kat une u paid jong me uba khraw. Wei shuh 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 poh. U Trai u la pynsngewbha ïa kane ka jingkyrpad u Solomon. Kumta U Blei u la ong ha u, namar ba phi la pan ïa kane, ba phim shym la pan na bynta ïa lade ban im slem, ne ban ïoh spah, ne ban ïoh ïa ka jingim ki nongshun jong phi. Hynrei phi la pan ban ïoh ïa ka jingshemphang khnang ban dup ithuh ïa kaei kaei kaba dei. Ha khmih, nga ai ïa phi mynta katkum ka ktien jong phi. Nga ai ïa phi ka jingmut kaba stad bad kaba tip thuh. Haduh katta katta ba ym pat ju don mano mano mynshuwa ba la ïoh kum ma phi, bad yn ym don hadien habud uban ïoh kum ma phi. To, khublei shibun. Sñiaw phi, ha i por ba ka society imlang sahlang dang duna ka jingñiaw kor ki khon khynroo. U Blai da jied u leh ïa u Solomon, u khon ïa u David, u mih bujli, bujli u thaw ïa u pa ïa u. Te u Solomon na ka jinglong khynroo khynnah ïa u, shah jied u, u peit ïa kita ki bru, ïa kita ki paid ki raijot jong ka ri baroh kawei. Kaei ka jingpan ïa u Solomon u na sdang. Very good. Ka jingshemphang ka mon duwai u. Pule phi bynta, pule tu ñiaw, ka dkhot tu ñiaw. Pule. Nga. Pteng ni tu, pteng khynroo Gabriel. Ka sniew, nangta? Namar uei kein uba lah ban synshar kat une u paid jong, lah ban synshar kat une u paid jong me uba khraw. U Trai u la sngewbha ïa kane ka jingkyrpad u Solomon. To khublei shibun. Te sñiaw i u Solomon ha ka jinglong khynroo ïong u, ha ka jingkheiñ ïong society, u man u dang shallow ka jingmut jingpyrkhat, u dang lapei ka jingmut jingpyrkhat. Hynrei U Blai la jied ïa u. Bad kaei ka jingpan ïong u Syiem Solomon heini? Ym toh ka ksiar ka rupa. Ym toh ka riam ka bait, ym toh ka burom. Hynrei ka i pan u ka jingshemphang. Ka jingshemphang. Ka jingshemphang kawei na ki jingai ïa u Mynsiem Bakhuid mo. U pan u. Te mynta pan u ïa ka jingshemphang, sñiaw U Blai kular u ïa u. Ïa ka jingshemphang, ïa ka spah ka phaw, ïa ka burom, kaba kiwei ki syiem ba shuwa ïong u, ym em ïoh ki. Wa ka jingstad, kaba kiwei ki syiem ba shuwa ïong u, wa ki da wan hadien ïong u leh, ym ïoh ki. Phi, khynroo maya, kam ki khon khynroo, hap tip i u jied u kaba hatai. Lada jia phi wa nga hei thaw ïong Solomon. Shah jied i, u shah jied i, let's say, shah Ha ïing ong to to ïing da me man MLA. U contest MLA. Nuksa dang khian phi. To ong phi to. Te man da jop phi mutdur phi ka man man phi. Ha? Ha? Mutdur ite. Mutdur ite. Phi Syiem Solomon. Ka jied syiem u. Um em ong u, Kynrad, da ïeit me na phai jin na pynsleh me ïa nga, da jied me ïa nga, u man u nonghithi nongjri ïong pa ïong nga. Te ïa u ka hima ïong nga, u roi u ïa u pynïaid i bor ïa nga, u nang ïa chong chong u pynïaid hima, u pa da seng ïa, u pa ïong nga da buh da seng u. Kam u pa ïong nga da pynwan u ka spah ka phaw, da pynwanrah ka spah ka phaw ka hima, ha ka ïing ka sem ka ïong i, ïa nga u man u khon u pynïaid ka spah ka phaw, wa ka spah ka phaw ïong ka sem. Wa ka spah ka phaw ïa ka hima. Kam u pa ïa nga da ïoh burom ki, ha me wa ki bru, ïa nga leh u ïoh ïa ka burom. Em u ong kumte. Hynrei ka wi ong u, kate to pan u ïoh ïa ka jingshemphang. Kro maya, ha ka jinglai luti ïong phi. There's so many offers. Buy one, get one. Cha ki mega, cha ki mega supermarket, buy one, get one. Buy two, get three. Bun ha ki free offer ïoh phi. Na ka jingïalai ïa Champions Group ïong phi, rau chem phi shibun ki free offer. Ha ka jinglai ïa phi ïong phi khynroo, rau bun ha ki offer ki wan na ka diang na ka mun. Tang hap tip phi u jied, hap tip phi u tynjuh ïa ki. Ka wan ka offer, ko e ïa nga skhiat ïa ka jingsuk, myntu bad mynried man ka wi. Ka wan ka offer ko e ïa nga ïa ka burom naduh ka khmat U Blei haduh ka khmat ïa u bru. Kam ka jied u Samuel, o kam ka jied u Solomon. Phi, hynrei bun na i ïa kine ki offer jied i. One time pass. No? Time pass offer. Tang tang mo. Khamtam ka juk ki khynroo kane jied time pass offer. Phi boi bakla ma. To, you jia, we are in the Gen Z. Kitu wa khaw snem 1990 chneng, o 1994 chneng, we belong to Gen Z. Sñiaw phi te, braw snet, ïa ki mut Gen Z. Ka mut ki bru ba im ha ki Gen Z, ha ki digital world. Pu slem ïoh dep lai program shapoh UP. Puræ shaphang kita ki age of Gen Z. Ka generation ïong ki Gen Z. There are so many offer. Bun ki offer. Ka jing upgrade ïa ka phone. Oppo. Na ka Oppo 3A, A3. Cha kata wan kata ka Oppo katwan. Ka Oppo katwan kata. He? Ko katwan. C25. Ter ter ma. Upgrade ko pher ko pher. Bun ki offer ka dang ïoh phi. Tang ong ïa phi sa shisien ïai bang noh. Pait, tynjuh, lada wan ki free offer, lada wan ki buy one get one, tynjuh ïa ka quality ïong ki. Please, my young friends. Shuwa phi u choose ïa ki wan ki wan, ka luti kum phi u jam, sngewbha, tynjuh ïa ka quality ïong ki. Ham pait ïa ka quantity. Ma, ham pait ïa ka quantity. U Jisu pait ïa ka quantity. Em u ñiaw ki khon. An pait u leh ïa kata ka quantity ki khon em u. Ki khon, ki khon kin rung, ki khon ko pynchong itu, u ïoh u pynchah pynsleh ki em ki. Beit rang. Ïoh khan bru. Fit riam. Hi, kita ki quantity wa em ki. Hynrei U Blei em u pait u ïa kata. Pait u ïa ka dohnud. Pait U Blei ïa u wa tip u jied ïa ka quality, not the quantity. Sngewthuh phi na? Khynroo maya. Kam ong phi naduh wa sdang, u Pope Francis ïa ka balang hi waroh kawi ong ko, young people, the stage is yours. Sngewbha pynemkam ïa kane ka stage, ko ka balang da e ka pang ïa phi. Shakri ka balang, katkam ki sap ki phong ïong phi. Da ka sap ka phong ko em ïong, ko em ki shakri ka balang. Shakri lade, sumar lade, pynngor lade, pynngor ïa ka ïung ka sem ïong phi, pynngor ïa ki diah mai ïong phi, pynngor ïa ki para samla ïong phi. Pynngor ïa ka balang. Ha kata ka rukom no, ïoh ïa pynemkam, u wanrah skhiat ïa kata ka jingai ei, ïa kata ka kam ka pynchet ïa i, lyngba ka baptisma bakhuid. Tang tang mo. Ïaroh ïa u Jisu. Khublei shibun Jisu. Te to por. Kynmaw ïa nga i por to nga mynta klam ma ju adi ka klam. Ma, te da poi ka point kaba ar. Ka point kaba ar, ba lada ka baptisma bakhuid, to i ïa ka kam kaba pynchet ha i kata, ka kam jinglong prophet jong u Khrist. Ne ka peit ka kam jinglong riew khun syiem dei ne. Mynta ngi peit ïa ka kyrdan, ka kam jinglong prophet jong u Khrist. Kaei ka kam jong ki prophet? He? Very good. Ban ïathuh lypa. Nangta pat de. Ban ïathuh lypa kaei ban sa jia. Nangta pat de sa kaei de. Kaei ki prophet? Kaei ka kam u Samuel u dei prophet? U la leh aïu ha ïing jong u Jesse? U rah ïa ka khubor dei ne? U rah ïa ka khubor jong U Blei ba donkam ban jied syiem na pdeng jong ki khun jong u Jesse dei ne? Ki prophet ki dei ki mouthpiece jong U Blei. Ki prophet ki dei ki mouthpiece jong U Blei kiba rah ïa ka khubor ban sha ki briew, ban ïathuh ïa ki ïa ka sur ka jong U Blei, ban ïathuh ïa ki ïa ki jingangnud jong U Blei. Ki dei ki prophet. Nuksa. U Blei u khot ïa u Moses. Katba u Moses dang don, dang ap ïa ki langbrot jong u thaw kurim jong u. Na kitab Exodus pynshem na bakla nang balai. U Moses katba u dang ap ïa ki langbrot jong u, jong u thaw kurim jong u. Kaei ba jia? U ïohi ïa u dieng uba meh dieng. U Moses u la pyrshang ban wan shajan. U Moses u la wan shajan jong uta u dieng u meh dieng ban peit, ban lorni, ïa aïu te u dieng u meh dieng naduh mynne, hynrei um lut, hynrei um im. Kata ka dei jingangnud ba sdang jong u Moses. Hynrei katba dang wan shajan, ïohsngew ïa u sur jong U Blei ba ong, Moses, wat wan shajan, namar ka dei ka jaka kaba phi ïeng, ka dei ka jaka kaba khuid. Wat wan shane shajan, da law ïa ka juti jong phi, shuwa ba phin wan shane shajan, namar kane ka jaka kaba phi ïeng mynta, ka dei ka jaka kaba khuid. Phi, mynta poi ka aïom Advent. Kaei ka aïom Advent? Ka khot kawer ïa phi bad ïa nga ba ngin pynkhreh ïa ka jingim mynsiem jong ngi, ba ngin pynkhreh ïa ka kamra ka dohnud jong ngi, ba ngin pynkhreh ïa ka dohnud bad ka ïing ka sem jong ngi, ban sa shah kha, ban sa wan u Nongpynim uba la kular. Ïohsngew ki jingrwai, is there room in your heart? Is there room in your heart? Is there room in your heart for God to write his story? Make room in your heart. Make room in your heart. Is there room in your heart? Em kamra mo ka dohnud jong phi jong nga ïa U Blei u thoh ïa ka khana jingmaïa? U Blei u daw kha. Ka aïom Advent khot wer ko ïa phi ïa nga u pynkhreh kamra ïa nangta U Blei. Ka mon U Blei khot ïa u Moses u luid ïa ka juti jong u. Ki te juti u Moses sabu. Ki pap, very good. Hei mon leh pap u. Ki pap leh u Moses shuwa u wan shapoh ri Midian. Pynïap bru. Hei wan pynïap bru hapoh Egypt. Phi, u Moses pynïap bru hapoh Egypt. Kita toh ki juti ki u Moses sap u. Kita toh ki juti ki u Moses sap u. Hynrei U Blei khot u ïa u, ïa u man u prophet. U pynïap bru. Tang u khot U Blei ïa u, u man u prophet. Wat shuwa u man u prophet, ïa u jia, ïa kwah U Blei u mon no. Ïa kata ka jinglong kurim ka ïong u. Ïa kata ka jinglong pap ka ïong u. Kwah U Blei u mon, u long kata ka jinglong kurim ïong u. U sap u, da ka jinglong ku thymme, da ka jingim bru, ku thymme. Mar shu kloi u Moses u luid ïa te, U Blei khot u, wat haduh kata sñiaw ka tip ïa la ka jingthoh bakhuid. Na kitab Exodus ba pule phi chem phi, Moses man u prophet, u khruh bha, u pyllait im ïa ki paid Israel, u ïa luti ïa ki paid Israel. Wat ha u Moses hi, U Blei e u ïa ki phaw tylli ki hukum. To, to. Ha, bru pynïap bru. Khyndew maya, naduh kam ong ïa phi ne, u pa bakhuid u khot u i, wa i em i, kata da jam snem ïong ka Jubilee ïa. Ïong ka jinglong doh, ïong Khrist ha i pyrthai. Ka jingem yong ka balang ha ka pyrthai. Ka balang khut wer ïa i, u lai luti i. U pdiang ïa ka jingmap yong u Blai. U kup ïa lade da ka jingim ka thymmei. U ïeh noh ïa ka jingim marim marok. Kata ka kam yong u prophet. Te u chem ïa u Moses, hadien wa da dep u luid ïa ka jinglong marim ka yong u baroh. Da pynthymmei ka jingim ka yong u, da man u leh u prophet, ka sur ka yong u Blai. Ka sur ka yong u Blai, na ka bynta paid Israel. Te khynroo maya, lada ka baptisma bakhuid, ïa phi ïa nga da khut u man ïa leh ki prophet. Na ka bynta para khynroo, suk bha u ïaklam para khynroo, suk bha u ïa deal para khynroo. Lehse ka jinglai luti yong phi, daw chem phi para khynroo, ko lai bakla, ko ur, ko ur, ko hap ha ka bor, ha ka jingdum, ko hap ha ka kam ko sih, ka mon leh i, be a prophet to them. Man ki prophet na ka bynta yong ki. Ïarap u khlai ïa ki. Ïarap u pynkhlai ïa ki. Ïarap u pynim ïa ki. Ka mon leh Moses. Ki paid Israel shah tan mraw ki, shah pynshitom ki nong Egypt. Hynrei Moses wan pyllait ki. Em bad ki para khynroo. Kiwa lai luti bakla, kiwa hap. Te i ka u man i, kita ki instrumentality yong u Blai. Ko ïarap ïa ki para khynroo. U pynim biang ïa ka mynsiem ka yong ki. Ko ïarap, ko ïa luti ki para khynroo. U ïoh khnang ïoh lad biang ki. U kup ïa kata ka jingim ba thymmei. U ïeh na ki ïa kata ka jingim. Ko ïa. Ïaroh Trai. Ngiah phi. Ba kongsan tam namar jong nga ka long ban To. To, khublei shibun, dang ïa phi? To, ka point 16. Ka point 16, ka jingshisha kan sa, dei ka jinglong syiem, jinglong prophet kawi. To. Ka point 16, ki kpa balang ki jingshem lang ïong ki, ka man phin e ong ki phubiang, ïa ki bru, ki pa ïa ki bru, wai phubiang do u, ki chaw ka balang phubiang do ko u, hynrei ka wa, hap em bynta ki leh, hap o duwai. Duwai ïa lade, duwai ka ïing ka sem, duwai na ka bynta ka balang, duwai na ka bynta ka imlang ka sahlang. Kine la ka bynta u Lyngdoh leh u. U tyrwa jingkñia. Ka bynta mo. Mana tyrwa jingkñia ïa u Lyngdoh ha ka Mass Bakhuid Barabor Sñiaw i. Duwai na ka bynta ka im, duwai na ka bynta ka ïap. Ka bynta mo. Te i leh. Kam kita ki khun Khristan Katholik ruh ïoh ïa ka baptisma bakhuid. Ïa la bynta ka baptisma la bynta ïa ka kam jinglong Lyngdoh. Te ka kam ïong i kam ki khun Khristan ba ïa pyndep to, u em bynta i ba ka balang, u man ki bru duwai, u duwai to ïa tang ïa lade, hynrei u duwai na ka bynta ka balang, na bynta ka imlang ka sahlang. Ïaroh U Trai. Ïaroh U Trai. Sngewthuh phi, to kita ki leh kita ki wa em kam bha kam ki khun ïong ka balang. To, kajia. Ki leh ki shisien. Ngi ïa phi no? U ap. Ngi ïa phi u ap. Mem, te long pu em tahin pure kini. Ku do wi ku do pure kini. Sirah ka lynnong 2, 1 haduh 7. To, wi ku do pure shisien thrang ne, shisien kjia kjia ngaw. Kan em leh, itu mapis. Te hin mapis so ïa u, sama, binti. Pure Sirah 2, te pure shuwa shisien thrang ne. Ka jingplie shakri ïa U Trai, ka pynkhreh ïa lade na ka bynta ka jingtynjuh. To don ka dohnud kaba beit bad kaba ïaineh, wat ju leh thurmur haba ïakynduh jinglanot. To snoh ha u bad wat jngai na u, khnang ba phin dup ïoh burom ha kaba kut ka jingim. To pdiang kat kaba jia ha phi, bad haba lap ki jingkylla kiba pynhapoh ïa phi, to long ba ïaishah. Naba ïa ka ksiar la phrang ha ka ding, bad ïa ki rang da jied ha ka pajwa ding jong ka jingpynrit. To shaniah ha u bad un ïarap ïa phi. To ïaid ha ki lynti kiba beit bad kyrmen ha u. Phi uba tieng burom ïa U Trai, to ap ïa ka jingisynei jong u. Hei, wat phai kyrïang, ïoh phi kyllon. To i jingshakti. Oh, shakti ri hok. Kuno da kane ka jingpure na kitab ïong u Sirah, mo? Kwah la to i por ïong phi. Kwah phi kut beit san shisien thik ne? Heh? Kwah phi san shisien thik u kut. Kano jingïaseng ïung? Ta. Ta. Ntu i ka jingïaseng ïung, lada kut i, lada i break san minit shuwa jingïaseng ïung, ha phi no? To pynkut da ka kitab ïong u Sirah. Ka mon ap ha ka mon u Sirah, ka kitab ïong u Sirah sneng i. Ka mon u man ïa kita ki khun ïong ka balang. Ka mon u man ïa kita ki nongkreh balang. Kam hun mane, ap ong kamne. Ko khun, lada phi wan ban shakri ïa U Trai, to pynkhreh ïa lade na ka bynta ki jingtynjuh. Ap phi, lada khreh balang phi, lada man phi khon khynroo ko Absalom, hap ready phi u shah ïa ka jingtynjuh. Hap ready phi u shah ïa ka jingtynjuh. Khlem pep u Abi ïa u jia i leh. To don ka dohnud kaba beit bad kaba ïaineh, wat ju leh thurmur haba ïakynduh jinglanot. I leh u em kine ko him ïa ka rai haduh pynkut ïa ka jingim. U leh thurmur, u im thurmur ïa ka jingim. Hynrei ngi ong mo, wa haba phi kynduh jingeh, pait ko ka dohnud jong phi, pait ko. To U Trai kyrring ko. Kam ong kine tynjuh. Tang trai jur ka dohnud jong phi ïa nga. Ha kynduh jingeh. Mane kynduh jingeh phi, ym leh thurmur. Ka man ïoh ni em ki briew kiwa, mane kynduh mane ïa chem mane ïa nia teng teng ïa nia, ka ïung ha sem mo. U pa ka bei, u ïa nia ki, teng teng u pa da lai u ti u dum ïa chuki. No? Teng teng kat ko wi da khmat ïa u kynjat u. Lane ka bei rap se jhur rap se, rap he nia u pa rap se ne thrang ka chonga. Leh thurmur. Itu to kita jingleh thurmur. Te i khynroo mane trai khynroo, lehse nang klam phone bha, mane trai i plak i ka phone. Hoi te o chem sakhi bun trai khynroo chem manam te. Plak i ka phone. Te i thaw wa, ka tu pisa, ka te da chem ka phone, klam phone man im de, ka ni ka ju ka te. Msa hoi de, lada mylliñ, lada mylliñ ïa ka ne kot ne ka lynti bneng man lai ïa seng, ym pher. Lada mylliñ ïa ka phone, hap uiñ biang sha ïung. Tong tong. He, phi? Ïa phi? Ka jingim ïong ïu kane. Hap tawiar bha ïa lade. Te ïu jia, te u jingleh thurmur. Ïa trai ba ïu guitar ïa ïu. Kane tip ko long ïa ïu leh. To tip ko mo, ïa trai phi. Tip ko. Noh piah. Te man da piah ïa ïu leh phi. Hap thep phi nong. Hap thep phi 24,000. Da toh ko miet kwah ko miet mo, 23,000, 10,000, 15,000. Lada ym leh thurmur phi, ïa ka tu 13,000, 10,000, 23,000, da ïa phi pynlai ka ri ki kam no. Na ka daw leh thurmur, ka jingïatoh lada kut, ka tiar lada lut. Daw daw mo. Ka kynmaw em i khynnah khynroo dang sah hi i thaw. Ïa ñiew ka khynroo. Ka khynroo la ka sha Jowai. Te jia skhem ha. Te boi phi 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 le. Te ka khynroo la ka sha Jowai. Khynroo man sha shnong. Te um po lai skur. Te ong ka ïa ne i por lockdown. Te i por lockdown ka mi de bun assignment ha pha pe ki WhatsApp group te ngam em por no ko miet ma. Mi de ko to phone ïa nga 2 GB eh. Te mi ko content ïa ki tiar ki tar materials phan college. Te phone ïa nga te ïa ka phone. So ïa ka sympat phone ma. Te man ïa ka, te man ïa ka phone ko miet. Man ïa por phone ka busy beit ko. Busy beit ko. Te ong ïa ka wan chem ïa nga khana pli mo te jingeh. To ni por shi por hi khana parong. Te chem wa hadien ïoh te phone ju em por de o. Te khmat ïa nga hi, te khmat ïa nga hi phone u. Te me te de. To, te kam te. Te ka phi ka sngi wan ong u em mei. I know se ka block ïa nga ong u. Ka block ïa nga te. I know se mei da phone jong phi ngam phone ïa ka. Te ong nga kular ïa nga. Ba phin kren bha mo. Kular ïa nga, ba phin kren bha. Kumno phin ong. Ong em, ma shu ong kein ïa i ba nga kwah ban ïakren ïa phi de mynta nga la, man ka por ba nga phone ïa phi ruh. Phi busy beit te ngam ïoh, te nga kwah ban ïakren ïa phi, nga kata nga phone na kane ka phone, na kane ka number mo. Te ong kumta, te u la ong kumta. Ong shim kein mo. Ban teh ïa ka jingïadei te mo, i u mar jingmut. I u phone u snow corona clear u. Te nga isynei, to, nga don lang te u. Ong kular ïa nga, ba phin ym leh thurmur, ba phin ym leh thurmur, ba phin kren ïa ka ko bha, ong nga phone ïa phi, ba nga kynjah ïa phi, namar la slem bha, ba la slem bha, ym ïoh phone shuh ïa phi, te ngam tip balei ka phone shuh phi, ma nga phone ym ïoh, tip balei tip ba ka sniew ne, tip na kaei ka daw mo. Nga kyn ong kumba busy ong kumta, to. Da la phone pat de. Leh pha leh pha kam tu. Mane ïoh pha phone da mi te de. Isi me phone kru chumi no. Hei te switch off. Second phone biang ba switch off. Leh tur mur, hynrei manda ïa jingtip, manda tip wa ka phone yong u te u ksoh ïa te khynroo da pia. Hi, leh tur mur, him rai kyrkieh. Kiba jia mane him rai kyrkieh i. Them lanot i nong, pait. Wat ju leh tur mur haba kynduh jinglanot. To snoh ha U Trai bad wat jngai na u, khnang ba phin dup ïoh burom ha kaba kut jong ka jingim. Manda kynduh jingeh, manda em ka jingïapher jingmut, phra phi, ïa man shi khynroo, ïa man shi paralok, ïa man ka ïing ka sem, ha ki mlang sahlang, ki peer group jong phi, ham leh tur mur, barabor. Take your time, take a deep breath. Klam U Blai, pray khlem U Blai, repeat lade, Jisu, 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 Jisu. Kat u kut ïa Jisu, Jisu, da tynda ïa phi. To lada leh tur mur i, ka jingkut jong i to ka jinglanot. I leh wat leh tur mur i, to wat lanot i ha u khyllipmat. Sa to phi. Wat leh tur mur, wat i leh tur mur i, to wat sñiaw i, kane ka khyllipmat kata to ka jinglanot kum to de ko ke. Te leh tur mur ro. Te la pyndep ïa kata ka jingtur mur ki ïa nga, ïa kata ka jingleh beit ki ïa nga, ïa kata ka jingrai kut ki ïa nga, u lanot u ro shi jingim. Hynrei lada ym leh ong ong kam te, itu i khyllipmat u lanot ro. Itu i khyllipmat u jynjar ro. Itu i jingmat kulmar jingmut, itu i khyllipmat kulmar jingmut ro. Sa to phi, snam phi, kati por u dei tha u i. Kam nit na bai nong, kam nit na bai te, khlem pep nong, ki thied ki jrao du kwah di ki ïur te, ni wan na ïur na ïur nong. Ka mut nong high school nong sah hostel. Kine ki paralok man re ïa nia khynroo, ti por por ïa nang chithi nong ma. Dep ni te tho u khynroo. Ngai por man pi jam rai wi bru. Dep ni te ïu jia pure ha te chithi. Wa ngai wa ra chithi sa u pli. Man pure ha ba chithi ïu wa. Tho ko wa. Ma ïa nga. Him la ini dur mi waroh. To wa sin ei dang ïa lang khynroo nong nang to chithi. Wei dur ma instead of bo chithi. Lehse phim ïoh lad de phi kam te mo. Dep ni te da ma ïa nga. Te him la ini dur ïa me la pynun dur ki. Ini tiar wa ei me la pynun dur ki. To u leh ngam em de u kwah o u ïa man paralok me. Hei te por chem u kam te u khynnah. Mas ïoh u te kubor. Pau. Ha ka ïit. Waroh ini kti teman ka. Hap lai leh surgery, te ngam ka ïit chapoh. Ka kti ka wi kani kam ni no man. Phi, la leh tur mur i phi ong phi, la leh jynjar i, ha katu khyllipmat, chem lanot ïa katu khyllipmat, hi ma i ka rai ka kut, jin chem lanot shi junom. Hynrei, lada chem lanot ïa katu khyllipmat, jai jai, snoh ïa lade U Blai. Khun bun sien ïa pyrtuit ïa U Blai, ong ïa phi jinglanot ïa phi katu khyllipmat. Hynrei shi junom, ïa phi challenge wan, wi ki wi de ki jingeh wa chem phi. Sngewthuh? Ïaroh U Trai? Blei shibun Jisu. Ïaroh ïa me Jisu. Da. Ko su, khot ko su. To pdiang kat kaba jia ha phi, bad haba phi lap ki jingkylla kiba pynhapoh ïa phi, to long kiba ïaishah, ïaishah. Bad ka ktien U Blai kut ber ïa phi nga ïa khynroo. Da em ki jingeh, ki jinglai luti yong i to i man ki bru. We are being. We are not perfect being. We are limited being. Ni te daw, wa nga ko flow, she is a limited being, a nga la man ko limited being. Te em i por ka man ko perfect being, nga man limited o. Te daw em i por wa ïa, to nga man perfect i por ka lehse man perfect ka tu khyllipmat. Te ba daw em i por wa ïa, Mo, wa em ka jing ka jing ka jing ka chup tympha ha pyrdi wa ka wa nga, te mo ka khyllipmat hap, nto u him ïa ka rai kyrkieh, nto u him ïa ka rai kyrkieh, hap ïaishah. Kata to ka nuksa ka khian, hynrei bun na ki jingeh wa chem ki jinglai luti yong phi, bun na ki jingeh wa chem ki jinglai luti, hynrei ïaishah, ïaishah, ïaishah. Haba ka ksiar, naba ïa ka ksiar la thrang ha ka ding, bad ïa ki riew, ïa ki rang da jied, ha ka pajwa ding jong ka jingpynrit. U ïoh ïa ka ksiar ko miet, ko miet, ko kordor. He? Ka ksiar ko ti ki kang pok khyndap, em man ko khuid, ko kordor, ko khuid, ïa kate kate. Ma? Hynrei ïa ka ksiar pynman ki kaba kordor, ko khuid, ko thaba, ko phyrnai, u neh ki jingphyrnai thaba ïa ka, ïa ïa hap thang ki. No? Hap thang ki. Te pat te leh ong ki, ïa ka ksiar u ïoh ïa ka ksiar ko thaba, ko khuid, ko ïasuk, ko neh, ko value ïa ka, u ïoh ïa ka ksiar ko em value, hap thang ka ding. Kam te leh, ïa u rang ka jied, ïa u khynroo, ïa ka khlur, kiwa, ong ka mon, pura ka jingmut ka jingpyrkhat. Ïa u leh daw chah phrang. Ïa u leh daw chah phrang, chah tynjuh, ha ka jinglai luti ïong u, da ki jingchem wa ha rukom. Ïa u man u khynroo wa janai, ïa u man u Khristan wa janai, ïa u man mareh u ma ïong ka ïung ka sem, u pa ïong ka ïung ka sem, wa em ka but ka bor ki khiah, ïa u man ka bei ïong ka ïung ka sem, ka kurim ïong u kurim. Ka bei doh, ka bei nod ïong ka ïung ka sem, ko em ka bor ki khiah ha ka. Ko man ka bru u chemphang, hap man i ku ready u chah phrang. Kate. Hap man i ku ready u chah phrang. Hap man i ku ready u chah tynjuh. Wa hi por ïong jingtynjuh leh, u man i ku ïai neh. U man i kiwa ïai neh. Kiwa chaniah. Ka mon leh i duk ïu ïu ïai neh. Chaniah ha U Blai, duwai ha U Blai, pure ïa ka ktien ïong U Blai. Pure ïa ka ktien ïong U Blai. Ngi sien wan na bynta KBB, chini shapoh ha kane ka dong, te khynnai phi ka wi baroh. Ka wi ka man bei ka cholai rah ka ktien ïong U Blai. Pure ka cholai, ka nonghikai skul. Te ïa phi em nong tu stam thymmai ka pocket size mo, ka khian, rah ka cholai pure ko. Ha ka wi sngi por break ong tu para nonghikai kane. I leh kong phi ni dei ma pure phi ka kot. Lem ha no pure phi ki jait kot ong ko. Ïoh phi lada pure o i wi ki kot ma pure ki. Ka lada pure wan o ïa ka ktien ïong U Blai ka pure ïa nga. Bun sien chem i jingim ïong nga ha kini. Huh? Pynpait ko i jingim ïong nga. Neitei daw khynroo maya. Ïoh ïa u jam, ïoh man ïa kita ki, ïoh man ki rang ka jait kita ki thei, kita ki thei ko chlur, u rang ko chlur. Ha mynstep man ka wi ka wan phi, u man kita ki manpa lane manbei ha ka ïung ka sem, u man ki bei lut, ki bei duh, ki bei rut, ki ter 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 ha ka ïung ka sem. U man ïa kiwa, kita kiwa em ka buit ki iktiar, ïa sha, ïa ki jingeh. Ham leh thurmur. Ïai ban no. Lada leh thurmur i, te katu ka jingleh thurmur ïong i, ki skhet ki jinglanot ïong i katu khyllipmat chem i, kwah u ïai ban i te. Ka jinglanot chem i katu khyllipmat. Te lada leh thurmur i katu khyllipmat, te daw lanot i baroh shi jingim, hynrei lada him, lada ïai chah i, ïai neh i, te da kut ïa i kon i. Te bad katu khyllipmat da kut i kon i. Te kut hi, te da suk hi, waroh, ki lynter. To, ne te chok chok, to shaniah ha u, bad un ïarap ïa phi, to ïaid ha ki lynti kiba beit, bad kyrmen ha u. Phi uba btieng burom ïa U Trai, to ap ïa ka jingisynei jong u. Hei, wat phai kynriang, ïoh phi kylla. Ka wan leh i, hawa chem jingeh, hawa chem jingtynjuh i, ka wan leh i, shaniah ha U Trai. Ham kyrkhu U Blai dei dei. Buh ïa U Blai ha khmat ïa ki kam ïa phi baroh, buh nyngkong ïa U Blai. Hei te ïa u lait i u ur, hei te ïa u lait i u lai bakla, ïa u ïeng skhet u ksoh, ïa ka dignity ïong i, kam ki khynroo, bad kam ki bru, wa em ïa ka dignity wa da e U Blai ïa i, ïa kata ka long bru ka man bru, wa da e U Blai ïa i, wa U Blai da shna ïa i ha ka dur ka ïong u hi. Ïaroh U Trai. Khublei shibun Jisu. Ïaroh ïa me Jisu. Ïa nam me Jisu. Ka por me ka dei i. Te kwah phi. Te ba ka dang klam waroh i khmat ïong phi pat phi jngai. Te ba ka dang mut pyrdi ïong phi wa sngewthuh. Shisien ka dang wi lyngdoh ka dang e jingklam u. Te wi u khynnah khynroo la em te hynmane. To hynmane nang kyndong wa dang dep shna kam tu pu em start ko. Dang tymmoh la da ka tin. Te em ïa phi em tu ki bah pu pha jrong hynmane no. Jrong ïung. Te ïa wa jia. Kat wa u te u lyngdoh dang e jingklam u. Te hadien ni te da kylli u se. Kylli u ba mynne. Dang don mo, dang don mo. La rung lut mo, la rung lut ha phi, ong te. La rung lut ha phi, mo, mano kut u jingklam da ong. La rung lut ha phi, kat kaba nga kren ka la rung lut ha phi. Uto khynnah khynroo wan khmih chitai, ïoh kam rang klam to lyngdoh, to ïoh wi khne. Pyrchang pyrsiah hapoh u, te u Bah Tympha. Te u Andrew Sñiaw ïa te u ong lyngdoh ne. Katba nga dang kren ne la rung lut ha phi, u khynnah ong. Sa ka bnong dang sa. To u sñiaw u ïa te katba nga kren u sñiaw u ïa te dang la rung lut ha phi, la rung lut. La rung lut. U te sñiaw. To ong ne. Oh, to u katba klam to lyngdoh peit ni khne man to ïa pyrsiah shapoh mo. To u jubab u. Sa ka bnong dang sa. Te kmen phi waroh u ap ne, ntoh ruh ka tdong, da psiah ruh dong sha dong, mo? Ha, shuwa kut, kwah ong shisien, khublei shibun, te por ïa phi, khublei shibun, na kane ka por sa kut pang hangne, ïoh chem phi, ki khon khynroo, te ïoh ki dang chem shuh shuh ne por shi por, te khublei kitbok kitbiang ïa phi, nang heh, nang san, duwai ha U Blei, shane ha U Blei, nga la duwai ïa phi, u ngi shah ïa ki jingeh, ki jingtynjuh, u dam i, u leh thurmur, ïa u man i leh khynroo, ki shakri ka balang, waroh ka bit ka bor yong i. Kam leh kine ki jingleh ki shakri.